Kaslam Trikam Jong District Sports Officer ke East Khasihas District mentaka singi ka light ri ujmang kala Pynhap Pyrda no eka limpung kenjat ball ki hybrid ki bahapo kharsnem ya ka balatip ru kum ka Chief Minister Under 12 District Level Open Football Tournament Arhajar Arpulai ka blazang menhin ka singi ka artarik ujmang hakani ka singi lawan banedon ring ka lem do ba ridim telang balong uno ya lakai football na ka jila ka jongi ubal lakai haka limpong ya lakai jong ka Indian Super League ubala long kumukong san ba o mautho District Sports Officer East Khasihas District ba lekini suchiang haringkat kejingya dan lem kimi ki pa jong ki khna ya lakai ki balawan man ay jigashan ya ki khon Khashna block kala rai ka namla du haka liang jong ki shinrang hadian bakala penliam no ya ka maulai block the saw la lai lingba ka tiebreaker but haka liang ki kenthe ka mauring ning block kala penliam no ya ka khashna block the lai la ar lingba ka tiebreaker Get the ball! Play kini tim kiba la job kini tim kiba remru nama pila kresitom ba pila pois ka final ba kenjat ngare don benong eti ba pilih ban long ki kena kiba long discipline ba ki kena kiba ngisneng ba pinkiu se dorong naru ngasisin ngala long kumpi kumni ba ngalaya lenti akan di kalenti ka tu ka ba pila ya mata ba kamde ban kut tang hang ni kini ki ba job ru kimde ban kut tang hang ni nama tanang don saka kham sakmat ba pin tresitom ba kini ki barem ru kimde ban do jingkerman ba pide ban jangya tresitom ban pin job Ôi, sẽ gật hồng